Lapoy ka po yung ibigin ya sedang biang ya kajing ya kren nagaktiin jong blay Jingiaphylliew Jingmut akan nagasngi. Abir akan nagas subject seeing the goldsmith's face. Anay kajing kami ya kadur Khmat jong Nongsaiñdur. Anay kajing kami ya kadur Khmat unong tauksiar. Ko kiprabangat pat kiparlok sa sisen ni piang sngobhay pi siya kan nagatop program na kami ke Jingiaphylliew Jingmut. Hakan ngas ngin ni pet hakan no kam ublay usandur ke jinglong jongi ka character ke jongi. Ni tip ni em ha patay ko pop daga bor la jong ngim la an penjanai la di andre daga bor ke jong ublay ni la da shisha an penjanai yala ke jinglong. Hakan ngas ngi ke Jingiaphylliew jongi an pensyong nong rem ha ke Jingiaphylliew jong uta Nongsaiñdur nong tauksiar pia ba pilet shakini jaka ba ki pen koet ya kaksiar lo ki refine ya kaksiar ki prang ya kaksiar pia ba ki yo ya kaksiar hot kadon guru kom jing sha ba pila ban yo ya kaksiar na ki goal or handrai hang ning ya kren ya jing pen khot ya kaksiar leng ba tendong Sañdur ka ba ni khot ya ka shlem makasi lane ka crucible paring but ya kaksiar hi bon sen ki jupen klut hado katsau lane katsan spa degree centigrade shwab kaksiar kan kan kala long dot lane kan kala long lane kan te barbor kini ki nong tauksiar lane kini ki Goldsmith ki julek kumno kanang wan pen khot ya kaksiar ki ju persyang ban treat the chemicals ki ba pair but man ka por ba ki dep ban treat ya kaksiar bat ki chemical hot ka traditional method lane ka rukom ba ki julek mandai ka long ban at kamlo u sok kan toy but kata ka ba ki khot ka brick dust te anda ki labo kaksiar bat kini jing klek baro ki thang ya kaksiar ki pen klut kaksiar kaksiar kan hadin kata kin the ka kaksiar baglayo ha ka ning kon ning sha ba jing sha kaksiar ka kalalong kum ki conflicts itu conflicts ki shimbyang ki the ba ka crucible na ka shlem ka tendong Sañdur hadin kata pat kini ki conflicts ki pen klut biang hado katsal na katsan spot degree ki treat biang na chemical nang ta ki tep biang ha ka mentapan uklalong kumusya ki khot ki gold sand hadin katapan ke ebekin sale sa shisin kin tep biang ga ki gold sand how no crucible nang ta kin pen klut pan anda kin pen klut kin sat biang sa shisin anda ki lasat kin yo ha jing shisha ki gold nuggets ki balong kum ki marble ki beret hadin kata ki pen sa shisin nang takin sa the pat ki mol ya kaksiar la pen khot ya ta kom tingi ya ki jim kristan jongiru ublay suki pasuki kat kum ka bor ka bangingila we le ejing shaban pen khot yangi ban thau thamai nang yangi nginyu i kan negasngi ka jingmut ayu bu opos bol on na ka buram sha ka buram ublay on thau thamai yangi ini pet kata subject ini yang mentang ini apa sih khot ka bokongsan ini pet na arkoren kalau nong ka balai ka khot ka bakat prangan ka parisan yo ben puli shua ha ka kasi nang tapat ini pet ka pareng kamut iyo ka ne ka khot kamut iyo hajing shaban pet ya ka dur jong Nongsaiñdur lane unong tauksiar. What does it mean to see the face of the goldsmith? Henry mangi paro daga Khmat klem daka no da ka bangi kmi shai kumba hakayet ya kaburom utrai la nang pen kala dur yangi syakata ka Ïohi kadur na kaburom syakaburom kumba na utrai uba Winsome. Tas ngobha puli ka pareng ro ngene pen na ka New King James version ki contain ki bas ngotanat pa. But we all with unveiled face beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord.
Umensim bakod ang Apostle Paul ba upen kalayangi nakaburam shakaburam to be transformed from glory to glory. Kamu da yoga ni prabangay. Kadon ka jing ring dur ka jong Apostle Paul haga shiti jong ushi kinang Corinth. Ba ka jing im jong ikibriw kalong shisha ka jing im ka ba palado katata. Haka ba nila priang yu Jesus Christ. Perhatian mengilap priang yu Jesus Christ. U Jisu nakaburam siya kaburam pat. Upen kalayangi. Kamu da yoga ni nakaburam siya kaburam. Kalau persyang ngajing siya persyang ban sngot ko ikaneka kantin ray hado mga nayo puli kaway kajing thought naka-review in Herald bakaway nagi pioneer jang balang Seventh-day Adventist kala thought how December santarik kat kandai spa kat ar kala comment habiaday bad u Enoch jingya jong Enoch bad u blay hakanukur kamu mensiam jong blay u layarap yu Enoch hagajing im gajong u ngan karpa isanyo bin snob hap puli kani kabenta ka pareng palesengan persyang ban batay pa ni Jingmut hagakasi. Enoch was ever under the influence of Jesus. He reflected Christ's character, exhibiting the same qualities in goodness, mercy, tender, compassion, sympathy, forbearance, meekness, humility, and love. His association with Christ day by day transformed him into the image of him with whom he was so intimately connected. Kani kajing talk on kajing ya day jong Enoch manlakas ngi bat ukan rat jong u Jesus Christ kalapen kala ya u Enoch. Kalapen ya seryem yu Enoch kung tao nong tao jong u. Prabangay kaay kabangyo nang ni hagajing im Kristan jong ngilong kum katukaksiar kabampat pendep ya kajing penperang. Rekat bakaksiar nang penperang susu eka kat bakanang yat lengba kita ki presidia bangikot ya ka washing. Kapoyapor hakaba ya ka dur jong Nongsaiñdur la banyo I kaksiar. Anda ka dur jong Nongsaiñdur la banyo I kaksiar. Kaksiar ka long shisha kaksiar ka banala pure gold kamong upareng. Kajim Kristan jong ir ko ki prabangay. Kalong tik kumta. Ublay unyay tray kajing im jong I lada. Nyay lad yu bun tray kajing im jong I unyay tray hado kata ka kalabmat. Hakabay ka dur jong ublay onyo I hangi. Ito ikantin baginang supuli mentan. U Enoch ula panya seriam baru Jisu haga jinglong jong ka jing it haga jinglong jong ka jing spun haga jinglong kipa per nyirung ilak panlong kumu Enoch u Enoch ula yait baru blay ong kaktin ka jong blay pat kado yawai u Enoch ula let shabaneng oat haga Bible ngi I badon arngut u Enoch baru Elijah ki blay kiyo im shabaneng. Tanya ya Khmat. Hagadur kajong blay kamut iyo. Lanay hagadur kajong u Jesus Christ kamut iyo. Tanya pai siya kashiti u Paul siya kinong room kalanong kaba pra bat ngini pay kadukot kaba arpo kanday. Namar yakiba ula itu lupa ula temu luparu panlong kiba shidur gen. Bat kadur kajong u kun jong u. Ba un yo long ubalakaning kong hapadeng kibabon kipara. Ublay ulatip lupa. Pi ublay ulong ta watip nadong syadong. Ya ka outcome la se jong kajing im jong pi jong a ublay ulatip lupa. Henry ublay pat utip. Ya ka ay ka bangingin jit. Henry ublay ulong ba it hado ka tataw la ay pi ba nga. Ya ka bor bangin jit. Ya ka ay ka bangin ay ban jit. U Apostle Paul haganay ka shiti jong ushi kinong Rome. U ang bagajing tumugo jong ublay ka long. Ban penyesriam dur yang ibat u. Ban penyesriam dur yang ibat u. Nan kerpa isan yo bin puli biang sisin la sekatu dekat Rome praar kandai. Namaria kiba ula itu lupa. Namaria kiba ula itu lupa. Ula temu luparu. Ula temu luparu. Ban long kiba shidur gen. Bat kadur ka jong u kun jong u.
ban long ki beshidur bat ukon jong u Jesus Christ hato prabangai bat ki parlok mapi mangangi kwa ban penyesriam dur bat u Jesus Christ hato mapi mangangi kwa ban long kum u Jesus Christ ka jing long jong u ha ka character jong u ba it u ba subun u ba klet u ba map a shibon ki adjectives la singila ban jer ban attribute ya ka jing long jong Jesus Christ kamut ayu hajing syaban ba ublay ukwa ban thau dur yangi lane bani penseriam dur yangi baru Jesus Christ dan ya pai sya ka gospel jong Matthias ni pekel nong ka san bat kat khat ka khat Henryo tu pensai kum tai ga jing shai jong pi Khmat ki breu ba kin Ïohi ki jing le ba ba jong pi bat yo ya ro ru yo pa jong pi uba ha ki bneng Matthias hangne hajing shao Jisu kren gine kantien Matthias ulabo jingkan ma gine kantien Jisu ong to le iki kam ki babha bakan long kum kajing tenshan chigi wei pat bangi long ki jong ublay Matthias hangne open shai belada ngi don kam hajing sha ban don ya dur ke jong Jisu Christ kajing long jong u ni don kam ban tenshan ya kajing long ke jong Jisu leng ba kajing em jongi om tang shi sngi om tang ar sngi om tang shi tayo ar tayo shi bnai lane shi snem rai lenter ka jing em ka jongi dei tang hang ta baki breu ginyo ia pi nga in ong bo te bat ka te ka kristan kita don shi sha ya ka tur ka jong Jesus Christ kan ya pai sha ning kong koren kala nong basaw bat ka khot ka bakandai u polumut ayu habo ong hang ne bangi long kum ka jing that rong Amar ngamot bo blay ulapan I pau ki bakhat do yangi ki as apostle kum ya ki palabo ban yap naba la panong yangi ka jing that rong ka perthai ya ki angeru bari ki breo ka jing em jong pi bat jonga ka long kum ka jing that rong ya ka perthai barok away bat ya ki angel rukum jo padao Kajing em jong pi jong ako ki prabangai kamdai kajing em ka bangin shu em malumala kamdai kajing em ka bangin shu em kat bangimon kamdai kajing em ka bangin shu em langkar handrai kajing em jong pi ba jonga ni da don kam shisha ban em kajing em kabrai biang kat kum kata ku bleus ngoba ki babun apostle Paul ong wat ki angel ki khmi ya ka e ka baja ka ni ka pertai ha kajing em jong pi ba jonga ka don kajing ele Oji ki angel ki bahok kiladep banya ban Ïohi kene ke jingele habneng na ki por na do ki por bo Lucifer latan ya shibantan na ki lai banta jong ki angel kat kom jing ban paul nong bakadar ki angel ki kwa ban Ïohi ya ka e ka ban mi na kene ke jingele ka bakraw ka balong ke jing im jong pi ba jong ba ke jing tmu ke jong blai hi Halor kini ki ay paro de hang taken pagkaktian jong play ko ang bo play ukwa ban penyesriam dur yangi bat ukon jong Jesus Christ ban penlong ya kejing long jongi bakan ya sriam dur ba kejing long kejong Jesus Christ kejing long kepadap da kejing it sudah kejing long kepadap da kejing sngur sudah kejing long kepadap da kejing shisha sudah ko ki prabangai ban long hagadur ke jong Jesus Christ kamot bangin ya hagi lenti ke jong Jesus Christ ban don lane ban long lane ban yo ya kadur ke jong Jesus Christ ngidon kam ban pertho ya ke nuksa ke jong Jesus probably ngi pai man ta pat shakane away ke banta ka ba ngi pet faith and the purifying fire lane ke jinget bat ka ding ka ba penkoi lane kading kapa penkeladur kajing meding kapa penkeladur la singila panong ngakuan kali pi ne gawe jing kali hato pidon jing ting kajing em hato pi ngau lengo pi khuslai haba pi hab ban yai lengba kalenti jong kajing penjanai kajong blai walking through the purifying fire do you fear trials atau piting ya kijing ya kijing tenjo tan ya pet ke kijing kren kejong job hakalan nong ba arpulai ini pet ke khot ke bening kong ter hado ke besipau ngan sabatai khendiat halor ke nong rim jong ke khot ke besipau
to ya ngap kini kentin ki jong play kini ka por Deu jo play tho bulong. Wat ha kani ka sngi ka jing knyum jonga ka long ka jing ele pasya. Ka jing syo yang ka kham khia ya ka jing ut jonga. A banda tip hangno ngala ban syam yu. Bangan yo poi wat hadu ka ket bisa jongu. Nganda khre ela ka kam hakma jongu. Bat pendap ela ka sintur lagi nia. Nganda tip kenyi ki tien ki ba un jubab inga. Bas auto ya ka ba un ong anga. Undai le yang har ding kraw ka boju nrei un shash ko ringa angta uba hok ula banya sai to du unta la yo like no junom nalau nong bisa hakmi ngale shafrang nrei umdon bat shadin nrei ngamla banyo iyo shakadiang menba udang tle nrei ngamla banyo kmiyo buri eladi shakamon bangam la yo iyo Nrei wito ya galenti bangayay. Anda ula tunjo yang an mino kum kaksial. Raw ngai kat bangis ngap gitu ikentin. Kanong na pi kan mau jing itu kanash pamujo. Kanong na pi kan mau ujo ulong shau breu bruspa. Udon ki kon ki ti udon ka lok. Ki jingri ki babon. Nrei haba oblay ula sha yu soitan bon let ban tunjo yu jo bu soitan nong krai la do wan rai kini ki jing tunjo baro. Ujob un keladin un paidin no blay but un tim you blay but un yap ula pendon kam ya ka lok ru ajing shisha ban penshoy kan ujob un tim you blay but un yap no ragi ui ha kan ka lanong ba ap lai bu ujob uda pla shisha ya kata ka ru kom tre ke jong blay ong hoi ting ting ngala banum yo i ya ka jing tmu jong blay ha ki jing ya leng ba ka jing em jonga Habang ngapai siya katiang gamon, ngapai siya tay siya ti, ngapai siya khmat siya din, ngam yo i kakti ka jong oblay. Ay kado yaway, ujo buong, bagajing tray ka jong oblay kan sa penmi ya u, par ujo punlong kum kaksiar. Prabangan jato piting, ya kijing yasyam, gila ban klat no kibiit kibatoin, napdeng jong pi, hato pinong, banganum siya niya asyo hublay. Atau pinong, banganyay, don hapadeng jingdo jingkermen. Wai gijing long breong idon hapadeng jingdo jingkermen malangapor. Ngi khuslay, ngi ting, ngi kyo. Rebo blay udon rengkat bat ngi ko kilok. Ublay, ulong, uta, ubala tip lupa, uta, ubala don gijing temu kapapahan na benta jong piwat jonga. Hoat nyimla bantip naduk pasdang kijing yale pasdang kijing kijing im jongi kijing kot kan long kain rela den ngila ban pensyat yala kijing et jongi ngila ban syania teli ban yaine hublay da shisha un penmi ya phibat yanga kum kaksiar kamanala kum no hublay uthaw bat penjanai ya kijing long jongi. How does God transform character? Mano badon akan kepertai boleh ula penkamti kenang pan penkelai ke jinglong jongi. Dan cepat kendiat ya kenika parsi ke parable ke pengilak ban syam Matius ke lenong ke ba arpusan ke dekot ke beningkong haduk ar. Ini pet arli kimat lembaga ke jingi puli. Ragini ngap syuai ke dekot ke por. Anda kumta kahima ki benengkan long kum kisipongot ki teisoti. Kibahaba kila shim yagi sharak jonki kila mi no yagaban leitan ya unong leit kurim sangot tienaki kila long kibastan bar sangot kibabi kita kibabi haba kila shim yagi sharak jonki kim shim la shimru yaga umpniang lembat ki henrei kita kibastan kila shim yaga umpniang ha ki khulpi jonki lembat ki syarak jongki habauta unong lay kurim upentut kila samthia baro bat kila yothia henreng men siteng senya lalong kajing perta hakmi uwan unong lay kurim tomi banlitan yo anda kumta kita kitesoti baro kila yeyeng bat kila sna ya ki syarak jongki
kita ki babite kila ong ha kita ki bastan to ai hangi nako umphniang jongphi nabaki sarak jongi ken salip henry kita ki bastan kila yathu tia ong bayo kan om dap yangi badya phiru to khele ken chakita ki badi badda thiet yalati habaki dang yalet ban thiet te ulawan utau nung lek kurim te kita ki balakloy kila lek hapo lembat u sha ka jingkhawai song kurim tela khang ya ka jingkhang hadien kata te kila wanru kita ki wei ki theisoti kida ong ko kenran to play yangi ulay tho te ula ong shisha nga ong happy ngam hi tho yapi Rabanget ni baro ang yatip ka nigajing ito kana. Kidon shipaw ngot kitay soti. Hapagkila stang ban let ban up ya unong let kurim. Hoy ya ka Bible unong let kurim udayo Jesus Christ. Kaniga parshi, kaniga parable, but haka parable bon sin kadon tanggaway lang ni arli ka jingmut ka bangiyot na kaniga jing ito kana. Kajing ito kana, laniga parable, laniga parshi ka ong. Pagitagish pawngot, kilaya up. Utaw nong let kurim ulas lambanwan. Kilayot hiya. Sendet. Kios ngaw. Yagasur. Kajing perta. Punong let kurim ulawan poy. Sangot na peneng kini kitay soti. Kilalong kibastat. Namabalay kilawan ra tam. Yaga umpniang. Bat kila don kajing kmi lanti. Beladaday ba kumno kan slam kata kajing wan jong uta unong let kurim kinyo ban pendap igi syarak jongki kapa kata kasur kajing khot yu tau nong let kurim kanang jam unong kurim ula poi kini ki sangot ki thaisot ti pat ki babi kila le kumno kila penme kila persyaman tebe ki syarak jongki ban ki umpniang baro kila lut laing lut lan lapan lut Kim don umpniang ban pendon kam bakin penme ki syarat jongki prabanget ka ya to hang ni ningko ning syap ngitip bak umpniang syarak lan ka syarak lan ka umpniang hang ni umpniang ka yeng na ka bentaw man si makoy ngiyi atli ki ay hang ni habo man si makoy udon rengkat barabor bat kini gisangot kilaban pen kre elaga jing im jongki what happening ki jing tenjo what happening ke jing dum kilaban pen kre testa bat ban up kmi da ka jing aisha ya ka jing wan jong taw nong let kurim kini gisangot pat namar begim don barabor man si makoy kidon man si makoy teng kisha man si makoy ban tre ke jing im jongki teng Henry hadin kat tu kat negisha kring no haki rong pong pertai haki jing im ki pekerja pertai ki klam pen kre ela ki jing im lajong ban pendap ya laki syarak da ke umpniang kebatam Khmat kemat kebaan Ïohi hang ni larang ngim don ya umensim bakoy kan poi ka sngi kan poi ka por haka bu jisu nuan Bat ngin sa ang lingo. Ngin sa adin. Nawar ngim palabat pen kre ila gajing im gajongi. Hakanukuro kam ublay upenjanay gajing long jongi. Ublay upenjanay gajing long jongi lengba umensim bakoy. Man laga por, man laga kalapmat, man laga sngi. Larang ni shashkor ya kasur gajong mensim bakoy. Kamba ong ka review in Herald. Hakatu gajing pulish pangu inok. Blat hop. Ha December sun kat kendai sepakatar bau inok ulayat man laga sengi bat ublay ula penjanai gijing long jong u ma pibat mangaru ladengila ban rai kata kesyarak ke jong ublay man laga sengi ladengila ban pediang yu men sim bakoi man laga sengi ladengila ban nangjan shusho ban nang ban shashkor shusho yaki kenten gijing pasyaw jong men sim bakoi ngin long ki bala kloy ban kendo bat ujisu andang wan ki lo ki beneng kan ka parshi ka bu jisu lakwa Banyak ho aki breu, kenam ki breu kin laban pen krepat ya kata ke jingwan. Kejong ukon lang brot ubalong uji suhi. Prabanget. Pilong kis kitay sot di kibakum no. Kibabit, na kibastat na. Ngin long kibabit,
larangi shania akabor la jong-jongi. Ngin long ki start, larangi shania akabor ke jong blay, pada ke jingelam, sem bakoi. Tonya pet pat ya ke jing mi, jong kane ke jing penkoi la ne ke jing penprang. What is the result of the purifying process? There are contrasting characteristics. Kidon ki jing long ki bia persha iway. Tanya pai sha Daniel kalanong ka bakat ngin pet ka rekod ka balai, bat ka bashipo, nang tapat ngin let sha jing penpau kalanong ka baat puar, bat ka rekod ka bakat way ngan ka pat isanyo, pin sungguh hapuli kini dekod lightly. But kita ki start kintenshan kum ka jing shai ka sahib neng. But kita ki pen kalabon sha ka hok kum ki klur junam la junam. Kita ki start on penkela kum ka ong ka tin jong blay sanyo to? Kum ka jing shai ka sahib neng. Kum ka jing shai ka sahib neng. Ko ki prawanget. Katu kaktian bangikran mana ba ublay kwa ban yu ka dur jong hangi ngilong kum katu kaksiar ka ublay persyang ban yai prang shusho tat hado baka dur jong kan pen palangi ka dur jong bat ublay yu ka dur jong hangi. So pelam day. So pelar si sya. Ini pa ka rekod bisipo. Udani long kum no hangi. Bon kin pen kuat yela de, bat pen long le yela de. But on prang yaki, Henry ki bamman, kin yai le bamman, but on omdon naki bamman, uban snowto, Henry kita start, kin snowto. Hang ne u Daniel u ya pia lana wanra ya kejing penyaper hapdeng ki start, but ki babit la inujor bigilong ki bamman, ki start kilong kita jing sya ki badon sya kaliang jong jing syai, maru blay un sepen syai yaki. Prabanget, larangi don hakaliang ke jong blay, larangi la ban yaj rengkat baru blay, ki jing yaj lenti jongi hak jing im jongi kila ban long ki ki batan, ki pendu jing kermen bat teng kila jing syawan pen prai ke dono jongi. Rai larangi la ban yaj testa baru blay, kan poi ke sengi kan poi ke por hakabangi, ngin yo ya ki jing pen keladur. Kejing pen keladur ke ban seriem bat kadur ke jong blay. Hang ning Ïohi shusho bagi baman kinum ngap ya sur ke jong blay. Ki baman kin yaile ya ka mon la jong ki. Kuming le ban mane ngidon ya ka hok ban jet. Ublay la ayang ka bor min jet free will and free choice. Ngila ban jet ya ka bangingi kwa. Hanray la ngingi jet ya ka balong persya ka mon ke jong blay. Kejing mi lengba kejing perang kejing im jongi. Kan long siya ka disadvantage yung Ray larang ijit ya ka ba pensngo bahayu blay jing penprang ka jong blay ka jing im jongi kan poi ka sungi kan poi ka por ka bu blay un ay ang ipat hago bakhado ya ka bainom tanya pai siya jing penpaw lang nang baat po ato kot katway Utaw bamhok to unang le bamhok but utaw batingit to unang tingit but utaw bahok to unang le hok but utaw bakut to unang khot pi uyones hang neru upenya per hapdeng ki bahok bat ki bamhok hapdeng ki bakut bat ki batingit hapdeng kita ki balong jong ublay bat kita ki ban long ki jong soitan kan sapoy ka sngi kan sapoy ka por ka ublay un weng no human sem bakut kan sapoy ka sngi kan sapoy ka por ko ki prabanget bait jonga ko ki lok bait jonga bakalat jonga jing isnay on sa weng no nangi ya ka ka bang ngila jit ya ka bang ngila raikot ya kata on pendep siya kaliang jong nung ya raikot bangin ya don siya kaliang jong blay na siya kaliang jong soitan kaktin jong blay ko ang hadin bakalat jong jing isnay kan kot hadin ba yung mensim akoy on shimno nangi nginom la syo jing syawan persyang wan penkala syo ya jing long ka jong ubahok unyay long hok ubapop unyay long pop ubahok unyo ay kabay nong kapeneng ubapop pat unyo ay kabay nong kabalong kadujok bat kading kapan penduk khot ya ki pop baro ogi prabanget
abangi ibu bleu don ke jing tngun persang ban perang ya ke jing long jong ye ke character ke jong ye ngi hap ania trai rengkat batu kum ki partners kum ki nong ye shim bentalang ngi hap ania trai rengkat batu blai lem kum ta upaman unsak keni yang i nakikti jong blai ladangim la ban long ki baskem ladangim la ban long ki bayai ne at kumbinge puli macam tayo ubaman un persang ban ngut teli yang ini mar ubaman ukwa ya ke jing sneo yang i om ya ke jing ba breitang blai bakwa ya ke jing ba ya ke jing im jong ni pramait kat ni im hakani pertai hatong ila ban long umumau ubadon haka kabajeliu nekum umau siang ubadon haka rishiap adon kan jing ong apareng. Can you be a rock in an island? Hatong ila ban trehi marway. Balay bu blay ula bo ya kabalang. Balay bu blay ula bo ikikan hon reu ngay. Nakanu ka daw. Balay bu blay ula ay ya kijing ya ki talent ki ba pero. Balay bu blay ula ay ya ka buit trekam ya ka talent ka ba pero. Way bu way brio nakanu ka daw. Lamgin la banirap iway ya iway pat. Kitalan ki bublay la ay hangi. Kidon ki balaban ya lap. Kidon ki balaban ya long parlok. Kidon ki balaban batay ya kaktin ki jong bublay. Kidon ki apostol. Kidon ki pastor. Kidon kum ta ter. Balay bublay la ay kini ki ay baro. Hato ban wanra ya ki jing ya per kerdan apeng ki reungek ki jong. Ublay la wanra kini ki jing ay baro lang ba man simbakot. Ngasngo tenat ber ngasngo kemene bagane gejing puli jonge kene kasngi ka shonnya kene kamat bayaki ne gejing ai baro la ai knang bangingin la ban ai mensim yuwe pat tanya page Ephesus kelnong basaw ngini puli na do khot ka bakat wai ter hado ka bakat riu but ulatung ekiwe banong ki apostol but ekiwe kinong etu lupa but ekiwe kinong etu khana but ekiwe kinong sharai but kinong hikai Yaka ban penjana yaki rukhoy yaka jing tre ka jing shakri tin blay yaka bantay yaka met ukris. Ngin siya sa ngayang to kandia. La ay gini jing ay baro ban long apostle ban long no hikay ban long inong itulu pa ban long inong sharay kum ta ter nakanu ka daw. Bangin yatay yaka met ka jong ukris. Mangi baro ngilong kidakot jong met ka jong Jesus Christ. Larangim ya rap iway larangim ya tray lang iway pat. We cannot be a rock in an island. Ngimla balong marway hagadaw lenong. Ngidon kam ya ka community, ngidon kam ya ka balang, ngidon kam ya ki para riungay. And I man see mingi. Ban kersyan lem yuway pat. Tani peteng sanyo. Tat onda niyo boy baro siya kata ka jinglong kaway ka jong ka jingit. Pat ka jong ka jingtip ya ukunu blay. Hadu ka jinglong lang ba hadu ka jingtaw ka rinyeng ka jingda ukris. Bakum tangin long syuk ikena ya ki bala pensyat keting bat bala rong no keleng dakal air ka jingikay baro. Daka buit syalay ki brew ka jingle sianti ka bakum ka buit snew ka jingikay pakla. Henry daka bale hok haka jingit nginyo nang san Sha'u haki aka baro ubalong ukrisken. Na uba kamet baro kaway balapen wandur biang bat balapen dat lang dakata kaba kaway pakaway kan kaya ay kat bakum kajing tray kajing tau kaba biang jong kaway pakaway kabenta kapensan yakata kamet yaka bante yala di hakajing it. Na uba kamet baro kaway balapen wandur biang bat balapen dat lang dakata kaba kaway pakaway kadakot kaya ay kat bakum kajing tray kajing tau kaba biang jong kaway pakaway kabenta kapensan ya kata kamet yaka bante yaladi hakajing it. Kulay sibon sanyo. Kaya ka bang iihang ni hato kajing penprang kajong blay kalong tayo ng ishimet. Na kalong ika community baro kaway.
ka community ka bayang pli ka balang ka chingkali ka bangidan hang ne kalong. Is our Christian walk a private or a community affair? Hato ka jing ya lenti jongi kum ki Kristan kalong nakabanta jongi shimet ne kalong nakabanta ujat banri baro. Ujisu lawan siya ka pertai nakabanta baro. Ujisu utip ru bakin don tangkat to kat nila sa kibanjit ya kalenti jong kahok. Hato de mapi, hato de mangako ki prabanget. Ublay ulathaw ya ki riunget bakin ay ya ki jingkershan iway ya iway pat kung mangilayaban hangtay haneng. Nakanu ka daw. Kanambangi ngin ya long shitali. Ngin ya tray. Ya kamet ke jong Jesus Christ bangin pensan naman haka bang ni pensan ya kamet ke jong Jesus Christ ngiru ngin yo san lang. Rai sosi ko ki prabangai bat ki lopa it kidon ki por kidon ki kep haka bang ngim la ban su tho. Balay pangim long na ngim la ban pentrekam ya kan ki jing tmu ke jong bleng jing im jong it. Teng tengi kwa ban ya than ba utreng ngangam la ban tre kata kam katay kale kane ngangam le katay o ngangalong baningkong tu tay 4 poi telese ngakambit mga banyu waypan rangai kijing tmu ko jong blay kalong palat bani kita kijing than breu jongi ublay kwa ya pibat yang ajing sha lalu la ai ya ngi way pi way bangin long ki pastor ula ai ru ya ki way bangin long kinong hikai ula ai ki way pat bangin long kinong syarai ya ki way pat ban long kinong ya thulu pa berkum ta ter balay kuan penan kam gani katin parang it is for the edification of the church kadai nakabenta ka jing pensan lang ya kapalang barok away rangi tray persya ikir Khmat jong Chris ni tray persya ya kamon ka jong ublay rangi tray rengkat ban compliment pi ka kti kam la ban le ka kam jong ka kejat kam la ban le ka kam jong ka Khmat kam la ban le ka kam jong ka skor nega skor ka kam jong ka khmut ka kam jong ka sentur kini baro jing sa kidon lala ka jong ka kam ban tray rangi sko tho ila ka jong ka kamram haka balang haka imlang salang haka ying ka sem angit skem ka jing tmu ka jong blay ban pensan yangi lengba ka jing pen perang yangi ha uni u Nongsaiñdur haka Saindur on sa penmi kita giso kibatiang ya ka blay latip lupa ya ka blay latmu lupa ya pibat yanga aku awan penkot dagan ni ka quotation aku isa ni bansong hapuli kini kintin jong Helen Keller nam tip kanong na pipi tip ya kani ka Helen Keller kadai ka way ni giru start thau jing rai ya ka bakamla ban yo snow bat kamla ban yo Henry ka Helen Keller ka long si siya ka nong thau jing rai ka bat bit ado kata tangir rai shibon ki jing rai jing siya ki bla thau dagan ni ka priyo sap kini kintin tiong kumno so hapuli lam sanyo ka to quotation. Character cannot be developed in ease and quiet. Only through experience of trial and suffering can the soul be strengthened, vision cleared, ambition inspired, and success achieved. Kay baka Helen Keller ka ong hane kikintin ki balong kum kikintin ksiar ni kisimbok ksiar kaman siya no. Ka ong ba ngimla hajing siya ban penjanay ki jinglong jongi ha ki jing suk. Lani ha ki jing dak biang baro. Ragi day hapdeng ki jing ele ki bakrao. Kidai hapdeng ki jing Kidai hapdeng ki jing ele. Bagi jinglong jong pi ba jong aon sa taudur. But on sa penjanay pat tari jing tu ko jong play ako awan pankot ka ne jing ito kana ka Amy Carmichael kadai ka way ni missionary blawan shari India kala try hari India kum missionary kum basan pusans na me ya ka Amy Carmichael labna nam bakalong ka way ni missionary ki bala seng ya ki orphanage na ki jaka bari ya ki konswet ako ay kasngi kalay alami kita ay kena katukat niya bagilay let show niyo Nongsaiñdur ksiar la niyo tao nong Taudur ksiar u Goldsmith
Berkelakwa ban pen I kini ki kena ya kani ka kam ka bong new Goldsmith uleh. Kapag kilay siyong kilay pek ya kajing tray kajing new Goldsmith labo ya kata kaksiar ha ini I Nongsaiñdur lani ha kani ka shlem lani kot ya ka paring ka crucible lastang man pen kluit kat bola pen kluit kila kali kani kajing kali kaya kato ka papibo ong to la ong kaksiar kamlo sok kentoy but brick dust. Hadirin kata uni Goldsmith ula sedang batang ula pen kio kata ke temperature uang pihapan pen kluit bah kenam kani kaksiar kan long shisha ke berjanai bat ke bakhoi ke benela kumta hadirin bula dep ya ka cycle ke beningkong ula shim ula sat ula lek biang yang kata ke jo kerukam ula pen kluit biang yang kata ke kaksiar kata ke shlem lani tai Nongsaiñdur. Para hadian laisin sausin ula pen kluit but ula side ula pen kluit ula side ula pen kluit ula side. Kadoi wai ke Amy Carmichael but kita baru ki bidan hang ta kila keliu ne Goldsmith ki ong hadu lanu pintip bagane kaksiar. Lani kumno pintip bagane kaksiar klalong janai shisha. Ki contain jong ne Goldsmith ki long shisha ki contain ki bang nidon kam ban kan mau. Uni Goldsmith ulong tat hado baya ka durjonga la banyo I hakaksiar de hangta bangan tip bakaksiar kalalong shisha ka bakhoj ka banela baka bajanai prabangai ko kilok ajing tmu ga jong blai kalong mat prang gijing long jongi seeing the face of the Goldsmith banyo I yaka Khmat lani ban kami ya ka Khmat jong Nongsaiñdur kata ka day ka test kabadon kam yang I wepi way bagin ya pas na marha ka kelapmat bo blayo yo I ka durjong hangi day hang ta ko kilok angin dalong de shisha ipajanai tungin duai bo blay lang ba man sim bakoy unai boring lang ba man sim bakoy ina yo shisha ka ta ka bor hakabang ini tray rengkat in nyai rengkat baru blay penjenai ya kecing long jong iban pen kre yang I kata kasngi ka pekerpang kasngi kejingwan asin ke jong kasngi hakapa uji sunwan bat ngene kendo bat rengkat bat ki angel ki babon belin dunia duai ko pau blay jong iba beneng ko blay shibon ko try be it yang ne ka por bengla ban puli gitu gir khot na tin ba khot jong me kalalong shisha ke basai kadar ko try pameda kwa shisha ban yo I ka Khmat jong me ha ka jing im jong I kata ka de ka dak ya ka ba me up ban yo I ha ka jing im jong I ko try ba bhangi dwai ba men sngob ha ai boring I pen shat boring I pen ke kle yang I ko try pen impat yang I kana mengin la shisha ban yo I ya ki jing tray jong me ka jing im jong I to ai benum tieng try ki jing tanjo tai benum tieng I kita ki jing dumok ki jing penrem ki jing parep jong ki breu persya ingi pen ban try ngin shim begini barok ki long na ka benta ban pen perang ya ki jing long kristan jong I to ai be yang to ai bingi barok lang on pen perang kum kaksiar ka banala hadu pamenda yo I da shisha try ka dur jong me ha ki jing im jong I bat ki wei ro kin yo I pat ya ka dur jong me lamba ka jing im jong I rap yang ko try ba bhab ngin la ban long shisha kinong mi Khmat jong me kinong ra ya ka lama jong me try ki sakhi ki batikna bat ki ba shisha jong me kerkhui ka balang jong me ko try bat kerkhu ya baro ki pra bangai bat ki paralok ki balai snot rengkat bat ni hagani ka sngi lamba ka ni ka program tadon rengkat bat ni ko try nang yai ai boring I kat bangi shani ame kat bangi yai ne ame kat bangi pen scam ya lagi jinget jong ame nak away ka po sya ka way pat na bangi duai kini baro akar teng jong Jesus Christ belong nong pen im jong I bat unong pen perang ya ka jing im jong I naduk menta syado ki ata pam jukut ro amen.
hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go. Ingrid lives in the country of Romania. On her first day of kindergarten, she was so excited. What would her teacher be like? Would she make any new friends? But soon, she didn't want to go to school anymore. Her parents wondered what had happened to their bright, cheerful girl. Ingrid's mother asked why she didn't like going to school. Ingrid explained that their teacher often left them by themselves, and when she wasn't in the room, the kids were mean. Ingrid's parents were sad and wondered what they could do to help their daughter. Then they heard about a nearby Seventh-day Adventist school. They heard about how caring the teachers were and that the children were happy at this school. Ingrid and her parents went to visit the Adventist primary school. They met with the principal, toured the campus, and visited the kindergarten class. At the end of the visit, Ingrid and her parents were very happy. This would be Ingrid's new school. The next day, when Ingrid stepped into kindergarten, the teachers and students warmly welcomed her to class. Ingrid enjoyed her new school very much. She especially liked learning about Jesus. She learned about how much He loves us and how He died for our sins, rose again, and is now in heaven preparing a place for us. Each day, Ingrid shared with her parents what she had learned. Her mother was happy to listen, especially when Ingrid shared what she was learning about God. But her father didn't seem interested. At school, Ingrid learned how to pray, so she started praying for her parents. She also learned about the Sabbath and how her teachers and many of her classmates went to the nearby Adventist church. She talked with her teacher about her wish to go as well, and her teacher invited the family to visit the church the next Sabbath. Ingrid was so happy to hear her mother agree to go to church, but wished that her father would go too. So she kept praying for him. On Sabbath morning, Ingrid and her mother went to church. She enjoyed Sabbath school and liked how the teachers asked the children Bible questions. Soon she was answering the questions too. Week by week, Ingrid and her mother, and once in a while even her father, came to church. Months went by, and Ingrid finished kindergarten. Both she and her parents were happy with her experience at the Adventist school, so she continued studying there. One day when Ingrid was in the 2nd grade, her father announced that he would start coming regularly to church with them. Ingrid was so happy. By the time Ingrid was in grade 3, her parents were taking weekly Bible studies. That spring, they gave their hearts to Jesus and were baptized. Ingrid planned to be baptized as soon as she was old enough. Ingrid is now 11 years old and in grade 5 and is very happy at the Adventist school in Romania. She loves to read books and learn. Ingrid wants to become a doctor and neurosurgeon so that one day she can help people in need. Ingrid prayed and taught her family about Jesus. Just imagine who you could share Jesus with.